Une u Sing Blai ha ka por kaba pang ring kamtu long mut hap shet ha ka um, shet hap na thnam da ih bha ka um, te shet lang oh ka um, te sa tyndang. Peit duwai long te mut sa pyrsum pyrsait da dune. Te tu wa pynjem ïa ki thied ki jrau ruh ne tang wa pynjem thied pat te hap tylliat lang wa ka dawai thied. Une u Sing. Te pynjem ïa kita ki thied ki jrau kitu kiba ring ïa kine ki thied ki ong ka syngkai ka ïa baroh. Ta hap chet kumno da kum chet, ta kum chet. Pynchet tang um phniang. Ne wa ïa kita kiba ring kti ring kjat. Ta hap phon u khiew ne kumno. Te chet u khiew, hap chet u khiew sa um phniang. Hap ai ban um. Mynda rah phi te ei shuwa ha mynda dam kan thnam palat. Te mut ïoh dam ka ning ingkhong. Te rah mynda rap, wiar rap, la ïong. Ïong, kane ka slieh tyrkhong, kum sying. Sying. Kum sying. Thik, thik sying. Tang ba stem murmur. Ne. Long sying ah. Oh, sying. Ta hap shap chet u. Peit ïa kane ka ïa mo, mynta tyngkheiñ ïa peit ha. Stem mo. Stem. Ta long dawai tang tu mo. Oh. Ne dawai ban ïa.